Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na mentah. Sa sin sedang ki win biang ke Manipur bajak rangai arngut ki kena samla. Ka jingbom ya singau tu jingmut kala mi biang hapok ke jalan Manipur. Hadin ba arngut ki kena skul ki laja katba kidang don hagalenti ban lek shim smai sya arambai tangkel ka kan hun seng bahalang jong ka kan hun mai tei. Arngut ki kena rit ki belatip keteng kumu awanish mai bam yaw balak khotsin kumu khaba bat uning thangjam Anthony yaw belatip kumu temba ki badai ki nang shnong jong kalam sam ha Impal West lashem ba ki laja no nalanti ban lek shim smai ha eti hasnong sek mai ka badai ha kajuk ka distrik ha kapor khandai bejem step jong ka sing sajan nadu baki ja ompat shem layok jingtip setia syai kidon haduk menta. Kini ki arngut ki kena ki baja layethu bagi dang pule ha ka kelas 10. Ka mobile phone bala pendon kam lalam handroi ka kali archaka bagi pendon kampat amshem lalap din setia. Hadin bala lej ujor sya ki pulit cyber crimes layok tam ya ka mobile phone nakawe ke jaka ha senapati distrik ha ka sing thok ding. Kini ki arngut ki kena katkum ke jing yoi ha ki CCTV layoi baki lalej banyaj syak kesurok badon jingma niki redson kumta hadin gejing ta nau menteri rangba jong kejala UN Biren Singh keyboard pahra jong ke sarkar pedeng bat ke sarkar jala kilatur bantuet hagi kato kene ki jaka badon gejingma ban pelaj no yakini kena ki balaja layetu unong nikmat jong ke lamseng assembly constituency US Rajen